Kumno ka FIFA World Cup arjar arpunreu kanya per berki World Cup ki baladap hakipar ba menshua. Hakane ka video ngina page syapang ka jing ya per jong ka FIFA World Cup jong usnam arjar arpunreu. Ngin ya page ru katno teli kiri kin yorung hakane ka World Cup. Pat katno teli kiri kin yorung hakawai pakawai ka kontinen lane dauba. Pat ngin page ru ki kita kiri ki baladap rung lupa hakane ka World Cup. Te mentangan ng penslam syu ya kapor jong pitong inya pedno ka kata ka jing ya per. Nadu usnam shejar kandai spak kandai pupra hadu usnam arjar arpuar ka FIFA World Cup kadang don bed lai puar tele kitim. Henry haune usnam arjar arpunrupat kandono sabu pra tele kitim. Kata kamud ba kan long ka kabu yakine kiri ki ba khamrit lane khamduna bor panyo banyal kai ha ka FIFA World Cup. Bar ka group stage ru hakane ka FIFA World Cup ka compare banya New York bat yaki World Cup ki bala dep. Hajaka bangin don tang pra group kala don kat ar group. Bat Southly ki tim ha ka way ka group. Bat ki tim ki bawan ha ka dan bani kong bat baar ha ka way pa ka way ka group kata kat ar group kini rung berdirect ha ka raw 32. Kata kamut ar tim ha ka way ka group bat ngidon kat ar group kin long ar sau tim. Bat kitim ki bayo bun point bha haka kerdan balai da ka baya compare lang baro khat arteli ki group makiru kin yorung direct haka raw 32. Lane kumba ongak tin pareng the 8 best third place team kin yorung by direct haka raw 32. Namar ka jingdon no hadu sau pratim hajaka bandon tang laipu artim kan mi thamai no kane karau 32. Menshua la dangi page kan don tang karau 16 henry hakane ka FIFA World Cup jong usnam arjar arpunreu kan don no kane karau 32. Bat hadien ba kitim kilapoi hadu kane karau 32 kan dong no kumju kumbai ki lekai hakisnem ki bala dep kata karau 32 raw 16 quarter final semi final bat final. Bat ka jing ya per ka baar ka long ba hakisnem ki baladap kan don betang kawai kari ka ban bat ya ka FIFA World Cup lane kata ka host nation. Henry ha une usnem arjar arpun rupat kan don no laiteli ki host nation kata ka United States, Canada, bat Mexico. Mentang ngina page pat katno teli kiri kin yorung hakawai pakawai ka kontinen lane dauba. Ngina page shwa haka dauba Europe. Lada ngiyanu jor pat ka World Cup ka baladap haka dauba Europe kisha yorung bet khatlai teli kiri. Henry ha une usnem pat kalakiu hadu khanru teli kiri bakin yorung bet direct ha ka World Cup. Hadauba Afrika pat mensua ki judon santeli kiri ki ban yorung direct. Henry mentapat kalakiu hadu kendai teli kiri ki ban yorung direct. Pat kan don ru kawai kari ka bahaban yelekai lengba ka international playoff. Hadauba Asia pat mensua ki ju yorung saulane santeli. Henry mentapat kalakiu hadu prateli pat kan don ru kawai ka tim ka bahaban yelekai lengba ka playoff. Hanot bersentral Amerika pat kidon ruteli ki jaka lane spot bakin yorung direct. Henry ke USA, Mexico, pat Canada namar bakide ki host nation kila debrung lupa hakane ke FIFA World Cup. Kata kamud ba kandon ke kabu ya kiri kum ke Costa Rica, Panama lane kino kiri ki bahab hakan not lane Central America banyakni banrung hakine kinru jaka lane spot. Pat kandon ru arteli kiri ki bahab banya lekai lengba ka international playoff. Hadau ba South America lane CONMEBOL mensua ki ju yorung sau lane santeli kiri. Henry mentapat kin yorung direct ru teli kiri. Pat kanton ru kawai kari ka bahab banya lekai lengba ka playoff. Bat haka bakadu kadon ka OFC lane ka Oceania. Bat kane kalong ka sin banikong ya ka Oceania bandon ka way ka spot pandiorung direct siya ka FIFA World Cup. Pat kanton ru kawai ka playoff. Bat baro leng ba kane ka jingkala kandon hadu sau prateli kitim. Pat sau ru teli kitim kin yorung direct leng ba ki qualifier. Henry arteli kitim pat ki hab ban yelekai leng ba ka international playoff. Ban penlong sau pratim. Mentang ina pat ya ke international playoff. Hakane karau pat kindon nreu teli kiri ki bawan na kino ki kontinen lane dauba banyakni ya ki arteli ki spot lane jaka. Kinru teli ki tim ki bawan hakane ka playoff kilong kawai na ka dauba Afrika kawai na ka dauba Asia arteli na not lane Central America kawai na ka South America pat kawai na Oceania.
bat ar teli kiri na pedang kini kin riu teli kiri ki bayok bat hakakedan banikong bat baar kin yok rong direct haka final playoff game. Henry kini ki sau teli kiri pat ki basyam la aban poi hakakedan banikong bat baar ki hab ban yelekai lengba ke semi final. Pat kita kiri ki bajob ya ke semi final kin poi syakine ki final. Pat kita ki ar teli kiri ki ban job ya ki final kin yok rong no be direct sya ke FIFA World Cup arjar ar penriu. Pat kane ka tournament kabaret on penlong hau banai match arjar ar penriu. Hakano kari ha pedang kini ki host nation kum shi benta pan pen kre ya kane ke FIFA World Cup. Mentangi na page pat ki kita kiri ki baladab rong lupa. Haka banikong ki day ki host nation kata ka United States, Mexico pat Canada. Ha Asia pat ka Japan, South Korea, Iran, Saudi Arabia, Australia, Qatar, Jordan bat ke Uzbekistan. Ha Afrika pat kiri ki bala debrung lupa kadai ka Monaco, Egypt, Senegal, Tunisia, Algeria, Ghana, Ivory Coast, South Africa bat Cape Verde. Ha South America pat kinriu teli kiri ki bal debrung lupa kadai ka Argentina, Brazil, Uruguay, Colombia, Ecuador bat Paraguay. Ha Europe pat kiri ki bala debrung lupa kadai ka England, France pat Germany. Ha Oceania pat ka New Zealand kala debrung lupa. Pat barok ki tim ki bala debrung lupa ki don hadu laipo tam kiri. Henry ki wei kiri pat ki hab ban yelekai ya ki jing yelekai ki berangsa jongki ha ka qualification playoff pat ka international playoff. Bat lengba kane ka jingkala ka FIFA World Cup haus nam arjar arpunriu kalong ka per ban yanujor ya ki bala deb. Kata ka ai ka buru ya kiri ki bakhamrit lane kiri ki batlot por bakin yorung hakane ka World Cup. Bakiriu each football jong kata kari kin yok ban kershan kin yok ya kata ka dream come true jongki ban ki kershan ya la kari baki yok ban yelekai hakane ka FIFA World Cup. Bat kane ka FIFA World Cup kalong ka per bat ka kam simpor kam slam ban yanujor bat ya ki World Cup ki bala deb. Kane ka World Cup kala down kambun ki tim par ka jingyel kairu kala kam ibang namar wat kiri ki barit ru kila yok kalat panyele kai hakane ka World Cup. Bat parlok tu ken mau ba ya ka jingdro jong ka World Cup kan long hausan terik jong ubanai Desember. Te parlok pisno kumno ya kane ka jingkala hato kane ka jingpen kala kalong ka babyang lane kato ka bariem ka kambyang ban ya kane. Tengang ngej kemru ba lengba kane ka jingpen syai ka barit jonga pila ban sngutu ka kata ka jingya per bat ngalangej kem ba pila yo jing mantoy kendiat kan soj lengba kane ka video. Te parlok wat klet ban subscribe ya kane ka channel pa pila ban yo ya ke video ki bangan sapen mi lane kum juru kum kadak ban support ya kane ka channel kublai shibon.